Khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit. U MDC jong ka Nongstoiñ Constituency, u Bah Gabriel Wahlang, ha ka 22 tarik u Rymphang 2021 u la sam bad pyllait paidbah ïa ki lad jingïarap sha ki paidbah ïa kiba la bhah na ka MDC scheme sha ki 81 tylli ki shnong kiba hap hapoh ka Nongstoiñ Constituency. Ki tiar kiba u Bah Gabriel u la sam sha kine ki 81 tylli ki shnong ki kynthup ïa ki shuki, ki Sintex, ki tiar shet bad ki tarpaulin, kaba u la pynïoh lyngba ka scheme Excluded Area jong ka District Council kaba dei jong u snem 2018-19 bad u snem 2019-2020. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor, u Bah Gabriel Wahlang u la ong ba ïa kine ki tiar ki tar la aiti beit sha ki bor pynïaid shnong jong ki 81 tylli ki shnong kiba hap hapoh ka Nongstoiñ Constituency khnang ba kin dup lah ban pyndonkam ha ki khep ba ka shnong ka thaw ka donkam. Bad ïa kane ka scheme, ka dei ka scheme kaba wan lyngba ka Excluded Area na hapoh office jong ka District Council. Ha kajuh ka por nga sngewbha ban pynpaw ki shnong paidbah jong ka Nongstoiñ. Nga ïohi ba bun ki jingeh haba ki peit bad ki jingdonkam shimet shimet jong ki briew jong ka paidbah jong ka Nongstoiñ, hynrei ka long kaba eh haduh katta katta haba ngi peit ba ka MDC scheme kam shym la dei ka scheme jong ki paidbah shimet shimet. Hynrei ka dei ka scheme na ka bynta ki shnong, ka scheme na ka bynta ki skul, na ka bynta ki society bad na ka bynta ki balang. Te kane ka dei kawei ka bynta kaba eh bha na ka bynta jong nga ban peit shimet. Ba la dang i bun ki jingeh, hynrei ka kham shitom ban peit shimet shimet ha ka jingïarap. La ki jong ki jong ki shnong, don ki shnong ba kham heh, don 100 tylli, don ki shnong ba kham rit 30 tylli. Bad katkum ka jingbun jong ki nongshong shnong. Ngim shym la ai lang kajuh baroh, hynrei katkum ka jingbun jong ki nongshong shnong hapoh ki shnong. Bad ïa kane ki shuki baroh ngi pynpoi beit ha ki dorbar shnong. Khnang ba ki dorbar shnong kin ïoh ban pyndonkam ha ka por ba don ba khawai, ha ka por ba don ki jingjia jingsngewsih hapoh shnong. Bad kumjuh ha kino kino ki jingdonkam, wat la dei balang ne ha kino kino ki jingdonkam jong bor shnong. Ki baroh ki long 6000 tam. Nangta ki tarpaulin kumba 200 tam. Bad kumjuh kine ki Sintex baroh kiba dang sdang wan. Namar ka daw ka long ba ka kali kam ïam shuh, ki Sintex dang sdang wan kumba 40 tylli. Bad kine ki tiar shet ruh ki dang sdang poi.